Ketong jong ke jingim jongu barokawai kalong banyalap yau Kris kalong hadin ba ula yomad kerpang yau Yesus Kris. Ula im tang na kabinda u Kris, ula im tang na kabinda ka gospel. Minda katba ula stang ban im bat ka gospel, bat ka jingkwa banyalap ya ka gospel, kaya ka badang jaha ka jingim jongu kalong ka bakongsan. Kat siya ba ulay, uble ula pli ya ka lendi hakamacho. Haka fareng yong God opened the doors for him. Ublay ula pli ya ka jingkang hakamacho. Wat gila puson ru ba don buun apreng jongi ngikang ya ka jingkang. Hang ni ublay upli ya ka jingkang nagabenda jongi. Kumnu ublay ula ban pli ya ka jingkang hakamacho jongi kalong tang haba ngidon ka jingir shirhem ya ka gospel. Habang is tang ban im ya ka tinu balay. Habang is tang ban na trekam ya ka bor jong ka gospel ha ka jingim jongi. Kumno ngila ban pintrekam ya ka bor jong ka gospel ha ka jingim jongi. Nakabinta ka ni ngide ban long ki ba duway ya ka Bible. Ngide ban long ba puson man gas ni ya ka Bible. Ngide ban don hapo jongi ya kata ka jingkit kya ban ra ya ka kubor babha. Ra ya ka kubor babha syaka jaka tre jompi. Kumno pin ra ya ka kubor babha syaka jaka tre jompi. Ya ka ba pipuson, ya ka ba pipule kade ban long ka benta jongga jingim jompi. Kaba mod ka ketin kan stang ban long do long snam bat kan stang ban shongsa bat pi. Lada pilong kum kini kikon ba puson ya ka tin utrai but im ya ka kubor baba but ka gospel ha ka jingim haba be late jaka tre jambi hangda utrai un pli ya ka jingkang ha ka ma jambi